ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. BDWS Career Academy kan penlong ni Meghalaya Scholastic Aptitude Test haga kan real tre ubnai March haga Porsche Powje ha Shillong Tura ba cleariat. Banyalap ikajing syirkhai ba jingma kajing pang HIV AIDS kaling worker scheme sure ling ba kajing Krishan ke Meghalaya AIDS Control Society ringkai ka Thomas Jones Senior College kila penlong kajing kop roi tenrai ba power ha hol ka Thomas Jones Senior College jawai haga kandai tre kuleber ara jar fusau. Hagan ngi dan lang kong DV Lingdo, Additional Deputy Commissioner, West Chandy Hills District, kong kong san, ke District Medical and Health Officer, West Chandy Hills District, Dr. Evelinda BV Lalu, u Principal Thomas Jones Senior College, Dr. DG Lingdo, kinong hikai bekinong isimbenta. Kong san kong DV Lingdo, kalau ong kajing penlong ikibukum kini ki awareness program, kalau ong kebadan kam shibun, namar kipat ba kiyo jing syai, badalor ki jing syai bekiyo, kila apat banyada yalade na kani kejat jingpang. Kelaban juru ika jing dan kam baniyo ika jing kat jing kya namar ka penkir ika shnongas hau ka ribat ka jai benriu. Uba es tariang CPM haba batai shapang kenyang HIV. Ulay thu balalap ningkong hapori India ya unu kenyang jingpang de host nam ka kandai spa prapunriu hatchanai jong ka jela Tamil Nadu. Nadu kita kisnam ka ni ka jingpang kelasar ka jing im jong kibriu klam sangi hadu kini kisengi. Hakani gajing kop ruai la shimbenta shipotli kikin hon ki la ruai shaphang gajing ada ba jing sa priang ukhyang HIV AIDS. Kakin hon ruai ka ba khuri ka nam ning kong ka Maximilia Shulai and partner kalayo eka song pisa ka ba khatsan hajar tingka ba ar ka mukhuri kalayo eka song pisa ka ba prajar tingka ba balai ka luminary liam san hajar tingka. The awareness program ko bud pinum tip pinum shai manuban smart banik pulia kna yang kata ko chapang jong niu knyang ngibon ki bangi deban ngibon kam mo haga kam jungi ke baman gasngi te ngakamen chibon namar hangni ngai ibon bahagi de ki kna samla de kani ka message ke bangi ko akan spread ru ni kwa knang na menta jong ki kna samla jungi kam tam jong ka de district pihak ban shai halor kani namar lada pitip yo ka jingtip ka ba shai yo ka jingtip ka ba slow to ba kamut pinla ban im ka ta jing im ka ba long discipline mo ka ba long discipline ka ba pila ban pelat ya ladi pila ban ya dai ya ladi na kani ka jat jingpang na uni uknyang jingpang ta ka daw beling idon kami ka awareness ka pelat im ya ka jing im jongi namang yo bon ki jing shai halor dani ki jing shai bangi yo nila ban ya dai ladi te ka program hi ka long ka eke ka ba don kam ka bangi ni shimbentang mo kun ki digi program tini ai kuble ka sarkar jungi ka ba barobon na ko ka por ka ai ka fan ka yarap ban penlong kun ki digi program khnang ba bele ba baro ki briu kin tip kin la ban ya dai ladi tenadu mene playo ki jing shai kulu spread uni uknyang jimpang nganum batai sho nama kini barok ki ba ai jing krenne ki de ki ba ye deal ya ka subject ki ba te kham bhai ka te ke ei ka bang aku aban kentu hang ne ka lomba kum ki samla jong ka ne ka district jong ka region hi barok ka we ni kwa ayu ni kwa ka jing im ka ba kot ka ba khya de ne ni kwa ka jing im ka ba kot ka ba khya ka jing im ka bakot ka bakhya kamot ka penkieu ya ka shnong jungi ya ka thau jungi ka penkieu ya ka riba ya ka jat ben riu jungi mo ka penkieu ya ni shakman nila ban ya chakman ban pendep ya kita ki goals ki aims ki bangi dan hapo ka jing im ka jungi ndai ladan nim long ki briu ki bakot ki bakhya nim long ki briu ki ba mo ni long ki briu ki ba dan har ta ka jing pang kamut kin step A ki jing mut ki jing thu jungi ki shupulom A ka shudo A ni do no nimpoi shaka phang nimpoi shaka to ka thong ka bangi labo namar bale nim don ka jing koi ha ka met ka men sim ha ka jing mut jing pakhat jungi le ran ban ya kren ni kane
wat nom le ran ki ya chakmat kren pa shiparlok haka group ke jongki man la iwe hang ni be dan nganget pi dan la jong group of friends mo la lagi jong ki parlok la lagi jong ki group ki ba ki ki be yu ye pleu jumot shim kapor hai kapor bani pleu jumot bani kran halor kani ka HIV ke bani kran man ta kasni ni don kam bani kran pa ba ndai shu kata kapor ke bani kran chabari shabakian ban le rai bani kran watang ban shim ya kani ka kentian HIV la ne AIDS su ni le ran ngimde shu ban le ran kumo ong doktor mena bon ba ki brew ki le ran ban ong badan ha kani jing pang bale ni le ran ni tip ha ka jing im minta ka de ka por ka ba shai minta ni im ha ka juk ka ba shai minta umde shu kata ka bangi ni le ran ki bon ki kam ki ba ni le se ngim le ran ya ka bang de ban le ngim le ran te bling le ran ya ka ni le ka ban ya da ya ka men sim brew the shim ya ka kum ka responsibility jong iwe nani na pi hang ni slow ha spread ya ka ni message ni hap ban spread ti HIV de tau knyang le virus uba ni ong human immunodeficiency virus baru ni knyang ula ban yabit lani ula ban ya sapriam no way brew show way par leng ba kidon kin kilat ki ba ula ban sapriam but yo HIV ka case ka baning kong tam hapo India lalap ban nasem house name khakndai prapun rio ha Chennai ha state jong ka Tamil Nadu te kindian ngakwa ban yalam ni sepang ni ka scenario la ni ka jinglong jingman jong ka state jong ni akbay de bon nu khyang jingpang HIV kumba kalong menta ka jela jungi Meghalaya kalong ka ka ba sosi ban yathu ba hakalyang jong ka jingdon jong ni HIV la ni jingdon jong ki brio jong HIV ka Meghalaya kalong ka basaw hapdeng jong ki North Eastern states kababon kini gibriu gibaim pab ni knyang jingpang HIV batla katkum ga jinglum jingtip lani gi data kibang idon nila ban omba gibriu kibaim rengkat bon knyang HIV hapok Meghalaya kidon omduna shu ya ka prahajar seneng omduna shu ya ka prahajar ngut kibaim rengkat bon knyang HIV te sakaway pat kumban pentip lani penbena lani ban IP information ba hapo jela jongi hapdeng ki districts ki ba don hapo ke jela jongi ke basnosi kalong ba nak kani ke districts ke jongi ke Jaintia Hills district ka badai ke bakan both ya ke East Jaintia pat ya ke West Jaintia kalong ka ba khamat tam na ki brio ki ba bon bayo yung nukhyang jingpang HIV kalong ke ba ngim sutena jing sha ban yo asgo ba ki district jongi kalong hakmat hakaba kini ki brio ki ba imbo no knyang jing pang HIV ki don hakini ki banta jong ne gari lom Jaintia jongi but la kumba 1,000 tam kat kum ki jinglum jing tip jong financial year ar pulai ki brio ki ba imbo no knyang jing pang HIV hapo Jaintia Hills hapo kan gari lom Jaintia jongi ki don kumba 1,000 tam te andangi layo saka annual report jong new financial year 23-24 let's say kanang kham kiu su ngimla banong ya ta ten rei ni expect kanang kiu su te hakani ko por kwa ru nama bang yedon sibun ngas kwa ban sim kene kalat ban ai kendiat ke jingkren halor kumno new HIV la new knyang jingpang HIV ula ban sapriang la ne ban yabit na we brio so we brio kumbang al ong na dubas dang bau ni uknyang jingpang HIV la new virus ulong uta virus bom itu la new bom penya per yano lagi de ki barius pa la lagi de ki baduk la lagi de ki bayong ne ki bali new uknyang jingpang ula ban yabit ula la ni ban sapriang na we brio so we khen ya kata jinglong ka jong imo kata kadi baning kong bonu knyang HIV khen yaga identity jongi handrei ladang ni nyim pikir lada mangi nyim yada
gila ban yo yu tenga kwa ban pasat khendiap kumnu bau niu khnyang HIV ula ban sapriang la ne ula ban yabet no we brio kidon lai sautli kin gilat ke bau niu khnyang jingpang HIV ula ban sapriang kabani kong galong lengba ka jingya songkha kabalengkar lena lani lengba ka jingya songkha bat ki brio ki bla don lupa winu khnyang jingpang haki klem da pendon kam ya kanu guno ka jingya da hakapor bang ye songkha kata ka de ke we ka lat ka bau nu khnyang jingpang HIV ula ban yabet kabar golong lengba jong ikmi iba armet dan iba bapun kun lada ini ilong kmi ila don lupa winu khnyang HIV hakamet jong i balada im paladap le yakitas lane sem la sim yakidawai jingya da ila benpet sapriang ha ikon i jong i iba ipon halai kupo kata gade kabaar bau nu khnyang jingpang HIV ula ban sapriang kabalai kalong ba lengba ke jingya pendon kam yaki jo ternia hak tu ki breu lane haki kena samla kiba pendon kam yu drugs lada ki inject ya drugs hapdeng sau sangut balada dei ba we na pedeng jong kita ki be inject lang udon yo nuk nyang jingpang HIV balada ngi pendon kam to jo ternia gila ban yo nyang jingpang HIV hakamet ke jongi but kabasau kalong ba lengba kasnam baladon lupa yo nuk nyang jingpang HIV lengba kasnam kamut ba akan no por bang ipang ni stom ni sai poi ni sai lethia ki hospital ban lada day bang i don kam ban ai lene ka blood transfusion yengi ban lada day bang i yo ya kasnam ka bom khoi lene ka badon ye gini ki jai khyang jingpang hakata ka kom ru gila ban yo ya uneu khyang jingpang HIV te kumbang ong magini ki dikilat sautli kilat ki bauneu khyang jingpang HIV ula bandrung lene bla ban sapriang hangi kibrio te namal bo ulong khyang lene bolong communicable disease ni kenyu te kumbakalong haki arsne menchwa kino ki jak ki bolong ki communicable disease lene ki viral related disease ni iba arsne menchwa ni lamat ya kawe nang ki pandemic lengbau COVID-19 ban nama bau day virus ubayabet no we brio don kilat ban yadayu but gila iba how COVID-19 kilat jinyada kilong ningkong dag bangi deng ya kamas dag bangi penyajangan nalade anyway social distancing nang ta dag bangi site yikiti man kapor dakini kilat ila ban yadayu no COVID-19 kalong kumjuru yo HIV lada ulong uba yabet dan yabaya sapriang don kalat ban yadayu kumbang along kajingya dahayo HIV kalong bay tik na kitu ki sautili kilat ki baula ban sapreng kabaning kong kalong ban kiar na kaba yesongkha lengkar na de kiar na kaba songkha khle but lada de jia bangi songkaru ini ban pendon kam nya kajingya da mình ba đang lung per thấy bên riêu đang khuôn su ba kỳ cam still kim jalai hao khôn kasih jaya jing im shi sur tang kat no phone la rong no da gale tang shu sala ka jing im haso bang bara lok ngi be ngi he kung no ka ni ka jing e bara lok tang ban ya di buang dang lang kado kadwai bom daya hunshu saya uternyani itu isdang ladaya ngem sim kya banrat kelagan wan hari bersam keleng
hong kapali bang boy uternya nuway huway kia ai kalian ban ban hun jing qua rai kame ternyata kle das nambat uknya dalai on la shuban la Nika apot bawan dan syomya jahat menri kaca cimpang ka bangi yapi kawan da cing letor di ukon uri ladaya kangim syengkia banrat gelakan wan hangi basam geleng Kami kacuk ia berong berthei Wat ai ba chinh em rêu ban long le no ei Ho Shashko kandia jikstek bajeng bati na jengker ni tokya rai mel rai kan bajeng em jong pikan pokan beng timpang HIV bas ngao kencang balai giwang nyawa kikna ternyata drop banyak sangang amen Upen pren timpang kelak Ngim day ban glen drop bawan rajis ngau basipor Jangka patar bakrem daya baikot Kijing skau basipor bapen bernya Indai bakta yok loki mau syirta Timpang
HIV pascal kencan balai kewan genyawa digna dan ternyata baya sanglang hamil gempiang Jepang kelah ngendai bangklan jing higai syaki veru yen yasam Jepang bertrim yen dalam bandelaga hey hey kemomo kon kari jing in waman kasih hangga terdoe hakini kisi ya silat mantu misteri kami hey hey kemomo kon kari jing in waman kasih hangga terdoe hakini kisi ya silat mantu misteri